Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. U Bah Paul Lyngdoh, MLA jong ka UDP na West Shillong, u la phah da ka jingthoh sha u Myntri ka tnat Bording, u Bah Metbah Lyngdoh, kaba pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingduna, ka jingpynpoi bad jingsam bording elektrik ba dang ïai bteng ha ka jylla Meghalaya. Katkum ka jingpynsngew u Bah Paul, ka jingpynlip khah khah ïa ka bording elektrik, ka pynlip bording khlem da pynkhreh bha, bad ka jingthut ha ka rukom sam ïa ka bording, ka la ktah ïa ki ïing ki sem ba khaïi pateng bad ki kam ai jingshakri kiba kongsan. Nga pan jingpynshai na u Myntri halor kine ki mat kiba kongsan bad kyrpad ba dei ban don ïa ka Comprehensive Action Plan bad ka dei ruh ban don ha ka record, la ong u Bah Paul. U Bah Paul u la ban jur ïa ka jingdonkam ban shim ïa ki sienjam kiba mardor, da kaba pynpaw ba ka ktah ïa ka jingshngaiñ jong ki paidbah, ka kamai kajih bad ïa ki kam ai jingshakri kiba kongsan. U la pynpaw ruh ïa ki hynñiew tylli ki jingkylli kiba kongsan kaba kynthup ïa ka jinglong jingman jong ki jingtei ha kaba ïadei bad ka jingpynïaid bad jingsam AT&C losses bad ka jingpyntreikam ïa ka automation and SCADA based monitoring systems. U la ban jur ba ka bording ka dei kaba kongsan bad ka jingai jingshakri kaba kongsan ïa ki paidbah bad kam long kaba ïahap ïa ki paidbah kiba pyndonkam ïa ka bording ba kin mad jingeh na ka jingpynlip khah khah ïa ka bording bad ban don ka jingkiew ne jinghiar jong ka voltage ne voltage fluctuations. U Bah Paul u la ong ba ka la don ka jingïapher bak la bak halor ka jingshim jingkitkhlieh ki heh officer bad ka rukom ai ïa ka jingshakri bad ka kdew ba la mang bun ïa ka pisa na ka bynta ki jingtei ban pynkhlaiñ bad ban ïaid katkum ka juk kaba mynta. Ka jingbym ïohi ïa ka rukom pynbha ka la pynmih ïa ka jingsngewkhia kaba jur ha kaba ïadei bad ka rukom pynwandur, ka jingpyntreikam bad ka jingïohi jngai jong ka tnat bording. U la bynrap. U la kyntu ruh ïa u Myntri ban wanrah ha ka jingïalang jong ka kynhun Myntri da kaba buh ïa ka por bad ïa ka rukom treikam kaba paka bad ban pynduna ïa ka jingpynlip ïa ka bording elektrik bad pynbha ïa ka rukom pynïaid bad rukom sam bording, ban tem ïa ka jingduhnong bad ïa ka jinglait tuh jong ka khajna bad ban pynneh biang ïa ka jingshaniah ki paidbah ïa ka kam sam bording jong ka jylla.